Bakhuid Thohdieng Thohdieng nagabindaka Jingja Taïew bam jukut men siam John ba Agustin lo shairam bai ba kumjuru nagabindaka ingasem jungi bara hinringot ki kun armot ki kun kiksiu Idwairu nagabindaka Jingja Taïew bam jukut men siam John Alexander Lingdo Idwairu nagabinda ki ingasem junki bara Idwai nagabinda Tiolin Rapsang Bakan du yo jingkoi jingkia Nagakal jimpang kelai Bad kesang bad fibrosis Laispa, laispa. Thohdieng Sngi yaw jisu nagabinda ganega step bade mau la yalam yangi la prasad yangi ban yalum lang ban duwai bad mane ban pidiang yabu nginangai ti yabaroga jing dumo jongi kam dame nagabinda kamega Bible Convention nadu la shai la shisngi bad kumjuru haganega janmit baga bor jisu nang pau habaru ki kon ki bawan shimenda Bangi light naga jing slap ke jing bit babaro ke bashim menda kin sngo shnain hakak daka burom daka kerteng jongo jisu Idwai naga benda ki bapang ki bashitam Idwai naga benda baro ki inga sembala badon hapdeng ki jinge babun chait Idwai naga benda ki nompop bakin kerla ka bamut ha kerteng uppa baru kon baru men siem Bakhuid Amen. Ka jinga e jongo trai jongi Jesu Christ Bad ka jingir jongo blay lem bad ka jingya silak jongo men siem Bakhuid kindon rengkha bat pi baram Thohdieng sange shipor ban panmap naga binda kilait kila jongi naga jimpule ngiyusngo kumno Paulus Bakhuid kundu ya baro ban ngait bat ban shania bangindup lait luit naga jingtim jonga pop jingtim jonga ai bunsin ngidon bon jai ki jingtim haga jingim jongi kabakhyar wan hyar hangi ndamba ki pate man jongi lemba ki jingle jongi henre lemba ga snam bakardor jongo ki jisu lemba ka bor jongo jisu lemba ga jingis ne jongo jisu ngilongi balai fluid Thohdieng sange chipor ban kuslai halar baro ki pop jongi Jisu beid map yangi site kud yangi kar kud yangi dhakas namba kardor ke jome nga pla ha ublay balon bor baro bade happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palar junga daka jingle palar junga daka jingle palar bakrao e junga namar kata Ngakarpadi kamaria Bakhuid kabayaisa katisoti yak yangel bakiri kuid badyapi ko himen ko para panduwai nagabinda junga hautrai ublay jungi ublay badon bor baro nisne yangi padendala mapigi pop jungi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut amen try can not go play his name
to nginia duwai ngingait ban ngishania bau Jesun kerku kardo ya ke bangipan ngin IT hawu ya kinompang hapadeng jongi ke ba don hapadeng ke jing jinjar ba bonjai ngidwai nagabinda baro ki bru ki bawan nagabe kin mekha convention ngidwai nagabinda brother Sajid balemba jongi bun ki bru ki mahadi ke jingi du Jesu Koblei badon bor baro ba im junam uba ha ke jingit baslei jame me palat liam ban ia ki jing dawa bad ki jingak nod jongi to ki bakar padi me to te kar hai halo jongi ya ke jingis ne jame ba men map ya ka ba ke jingyat te plem kating ba men ai ya ka ba ke jing dawai kam nod ban pan da utrai jongi Jesu Kristo kon jame uba im bad san shareng kad bad me ha ke jingelong kawai jong men sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kajing pule nakashithi jong Paulus Bakhuid shaki Kristan ha Galatia. Ko para pitep bade ki brio jong kajinget ki balong ki khonu Abraham. Bat kajing tho da kabayo ilupa bau blay un pinman hok ki gentil da kajinget. Kalayalap lupa ya ka gospel how Abraham ka ong. Happy en sakar kuye ki jat ben rio baro. Te kumta ya kitu ki balong ki brio jong kajinget. Lakar kulang baru Abraham ubaladon kajinget. Baro ki basyanya haki kam jong kaan ki long hapo kajingtim. Nabalat ho latim ya uta ubom yaine haki e baro ki balat ho haki kitab jong kaan. Bat le iki. Menta kasyai kadar ba omdan ubriu ya ubala penksan hakmat ublay da kaan. Namar uta uba da kajinget ulong ubahok unim. Henry kaan kam syong ha kajinget. Namar uta ubale yaki un sa im daki. Ukris ulasius pa yangi na kajingtim jong kaan. Da kabaw ukalalong kajingtim na kabenta jongi. Kumbala tho latim ya uta baro ubastien halor uding. Baha ukris Jesu kajingker ku yaw Abraham kandup hiar halor ki gentle. Bada kajinget nginla banyo priang ya kajingkular jong mensim. Kaktien jong try. Nisamo yaw blay. Sam chispa kadway number ras pa sak. Ras pa sak. Dan rayamu ya utra
Utrai undon reng kad bat pim. Ka jimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Haba u Jesu la de beno ya uksuit la don ki briu ki bala ong. U beno ya kiksuit da u bils bul. U ramba kiksuit. Kadba ki weipat bantinju ya u kilapan na u ya kedak na bani. Henry ma u ba utip ya ki jimparkha jongki ula ong haki. Man ka hima kabayang parsha ya la de kan jot Taïew. Kaying kasem kaba yapait kan kalon. Badlada u soitan ro uyang parsha yalade. Kumno kahima jongu kanne. Naba pi kanno banga beno yakiksuit da u bils bul. Badlada nga beno yakiksuit da u bils bul. Te da uno pat ki kun jambi ki beno yaki. Kumda ki kun jambi ki kinlong kinong bishar jumpi. Henry lada kadei da kas shinriak ti jongu berlay banga beno yakiksui te kahima uberlay kalala ban wan hapadeng jumpi. Haba uri kalain ubala biang bha ki atiar uap yala kat iying ki mar ki mata jongu barro kishngain. Henry haba uba kam kalain uyale ya u badu job urong no ya barro ki atiar ha ki ba ulashania badu yasam ya kaba ulalute jar ubam long batnga ulong persyayanga bad jar ubam yalum batnga upen sapra haba umensiam ba menu mino na ubriu ushankeleng ki rai e raidam uwat jing jatai bad haba ushem uong ngan late pai biang shakaying jonga nakaba ngalamino. But haba uwan ushem ba yakaying lapin kuit ba lapin bait rendi. Kumda ulait bak nangda but uwan yalam sa hinyung ngot kimensiyem kiba comes new banyavu. But ki wan rung but shong du hangda. Te ka jinglong bakut jonguta ubriyo kakala comes new ban yakaba menjua. Ka gospel jom utrai. Ko hemmen ko para bayid ha utrai Jesus Christ. Bara artiligi jimpule mendakasngi. Ki yarap yangi ban puson syapanga jingkardor jangka jingim badu Jesu but syapanga jingkardor ban ngeit bad bud ya Jesu ngios ngo naka shiti jongo Paulus Bakhuid sya Lait-ïa Paulus Bakhuid ong u Abraham ulayo jingkarku halo jongo namarba ungei badu ong habang idon jingeit ngiyo lut ya ke jingkarku na ubalay. Minta kumno ngiyo pediang jingkarku na ubalay ha ke jingim kade lempa ujisu. Namar shua ya ujisu kibriyu ki im ha ke jingsir, ha ke jingting, ha ke jingtim jangka pop, ha ke jingtim jangka aid, bad ha ke jingsenyu kabahar rukam. Kibriyu kila im ha ke jingshep ting kabapalad. Shua ka jingwan ujisu. But haba ujisu wan ulekumno ula kitlod iya ki jingtim. Ula kitlod iya ki jing tarai sniu jong ki buriu. Ula kitlod iya ka jinget bi jong ki buriu. Ula kitlod iya ka jingkin ya tala jong ki buriu. Hadu kata ka por shua ban ujisu ki buriu kila pinsyong nongrim iya ka jingim jong ki haki jingait beat but ki jingkinia tala but kim shimla don jing light luit na kino ki jinge kabakia kendo namarba kila im haki jingtim jangka pop and Jesu part ula vengno kita ki jingtim nangi
Ya ka ba kibriu ki kain kalong ka dakashin jang ka jing tim ujisu ula shim badula kerku ula pen kantang badula pen pai yangi badu ong shim ba kane kalong ka dakashin jang ka jing kerku kane kalong ka dakashin jang ka jing job yangi kane kalong ka jingle jang ujisu nangdang i puson ha ka gospel ujisu kran ha ka ju ka dur kibriu ki perkat baru ki jing siniu but ki jimpang jang ki briu kade na maruk suit but kim don jing light luit light no da ka boruk suit kila perkat lada ngide ban light luit na kano ke jing tim ne ki jing siniu ka ba wan terlep halo jangi ngila ban yo bor tang lemba uksuit la da ka jimmane uksuit na ka da what min daru don bon ki briu King 8 beach what hadin ka wan ka jing 8 what hadin ka wan ka jing shai lemba ukris King 8 ban light luit kino ki jing siniu ne kino ki jimpang ka bahyar pateng shaki ne kino ki jing tim jangane ka parte kin yo bor tang lemba ka jing pins ngaba ya uksuit badu bame don bon ki brio ki sakut ha ka ne ka jing 8 what hadu menda hadin ka jingwan jungu jisu hadin ka jing job jungu jisu namar ba kim ngei haba wa abraham ula ngei ha ubale ka jingim jungu kala stang ban kala ka jingker ko kala wan hiar halo jungu om tang ha u henre ha ki jait ben ri baro halar ki kun ki ksiu baro te ha ka ju ka dur haba ni pediang pura ya ujisu da ka ba I no kano ka jinge bi kai ka ben sajia kata ka jingker ko kanum sakut tang hangi marwe henre kan hiar she ki briuk saudong jongi kan hiar but kan stang ben priang saudong jongi ying jongi but baru ki ba yid betoin jongi ha ka ju ka dur mar kompom lada ngim ke lalong ki briu bakit ya ke jingker ko jongo bale halo jongi ngikit ya ka bor ba persha ya ke jingker ko ka bor ba persha iya ujisu ba ka bor ba persha ya ke jingshai kalong ke jingdum kalong ke jingtim na kata ka daw what hadin ke jingwan jongo jisu what hadin ke jingjob jongo jisu ki briu ki jit ban im ha ke jingim bar snowrem haka jingim bajot haka jingim jangga jingtim na marba ki khanglad ya ujisu ban sanshare ga jingim dag naka takataw hibriu ki bamba don jingshai haba ki pet ya ujisu kila perkat hana ule ki kambaro daga borok soit baki ki persham ban penyasrim ya ki kam uksuit kam bamen bad ujisu and ujisu ong Pimla ban penyanu jor ya uble bat ka borok soit. Badu jisu ulale ki kambaro da ka bor jong uble ka bor jong umen siem Bakhuid. Kane kalong kaba ngidi ben sautu. Menda kadon jait ki men siem kaba tre borba hagane ka parte umen siem Bakhuid umen siem jong uble kumjuru umen siem Bakhuid. Buon ke brio ha ke jimbi jonki ki mane ya umensiam bamkuit ke pensnova ya ubamen ke pensnova ya uksuit wad habadon jinge ba bon jait bon ke brio ha ke jimbi jonki ki late pan biang ya ke jingtim halo jonki lemba ke jimmane uksuit kane kalonge jimma kaba ngi akendo ngi yo I saudong jongi Don bon ki brio ki kindai dia ujisu hakane ka dur. Don bon ki brio ki kang ya ujisu ban rung haki ying jongki namar kane ka jinglong namar kane ka jingye bi kabamaki ki don. But dena ka tagada ujisu om tat hadu ubakalai nu rung haying jongki kimla ban lai luid. Hangne ni Pinkalain iaka jinged bi jongi hadu kata nimju aila dia ujisu ban senshar don bon gi buryu ki kalalong ki bakalain namaka jingle bi jongi jinkinia tala jongi jinged bi jongi kidam pinkalain ha kaba mare ha kawe hadin kawe pat ki nongkinia bad ki jimmane uksuin bad ki kid halo jongi iaka jingtim ki kalalong ki bakalain Omde na marka bor ubale, omde na marka bor jisu, pinban ki kerlalong ki bakalain da ka bor jong ubamen. Mindaw jisu ong
tat hado uwe patu bakalain ke rong hakata ke ying kemlaban light luit mano bade uta ubakalain udiu Jesu lemba ka bor jingiab jungu Jesu lemba ka bor janga jingmi padu Jesu haba u Jesu ustang ban sen syariangi yake jingkalain bor jungu ksui kanjad namar hakamat ka bor jungu Jesu don kino ki bor bala ban yang hakane ka pertei bad ladangi kindai dia Jesu ka bor bakalain jungu ksui kan sen sya naga daw bon gi brio ki im haka jing sneurem ki im haka jing jot ki im haka jing sausi ki im haka jing pang ka baharuka ko himmen ko para ngi haban lekum no shisin bangi be ya ubammen haka jingim jongi ngi deben pen klein shushu ya ka jingim jongi daga jinga e jongu ngi deben pen kuy ya ka bor jonga jingtim ka we hadin ka we pat ka bawan hia halo jongi lemba ka jingkongo ya Jesu lemba ka jimpdiang ya Jesu lemba ka jimpen klein ya ka jinge jongi don ke we pat ke lad ha ka ne ka perte ka ba ublei ula ai hangi ban job halor ka jingtim light no ya ka bor ka jinga e ka jingi but ka jimmane u Jesu ba shisha naga daga daw ngi don kam ban pen shai shushu ya ki briu saudong jongi ngi de ban pen kalai ni ki briu saudong jongi persha ya ubammen lemba ka jimpen khalai ni ka jinge jongi bangin dup ke lalong ke jingkarku Dei naga daga daw ko himmen ko para ngi hikai shi hikai yapi ngi wan shapi na ki por lemba ke jimbata ikatino bale kramba ke jingim jambi kalonga basaizo but don bon gi himmen ke para ki bashim kia ha ke jingim men siam jogi don bon gi himmen ke para ki karshan ya ka jinge lemba ke jingaiti lut yalade how Jesu Ngiro ngi don kamban pen kalain ya jingim jongi ngiro ngi don kamban pediang pura ya Jesu ngimde ban ailad kindia turu nyaga benda uksoid ban namaru longa dakka shin jonga chingtim hagane ka parte tongin aiti ya ki inga sem jongi tongin yarap ya ki himmen ki para jongi nginang pen priang ya ke kubur baba haki marjan marpa jongi haki buryu ki badon hapadenge jingdom lemba ke jimpin priang ya ke kubur baba ka ba wanshapina ki posha ki por pilaban penimbun gi buryu pilaban yarabun gi buryu pilaban pen koi bun gi buryu pilaban yalam bun gi buryu shaka jingshai jongu kris kane kade ka kamram jongi deina ka taka daw ko himmen ko para lemba kane ka ministry jongi ni wanshapi but don bun gi himmen ki para kishim khia ya ke jingyalam kishim khia ya ka tinu balai don bun gi himmen ki para ki pin briang ya ka kubor baba ka ba mangingim laban le henre pilaban pin briang ya ka kubor baba ka ba wansha ka jingim jombi shaka ti jombi ai Jesu unam pendon kam epi baro banlonga dakashin jonga jingkerku haka pertai baro kawe haki himmen ki para jongi baro lembau Jesu bala job ya ka jingtim jonga ain baduk suid ukrai Jesu be id kerku kardo yangi pensle ya ki inga sem jongi pelai lud yangi naka jingtim jonga pop naka boruk suid bor bamen bad ke jing talot ka bahar rukam ka ba penlong yangi banlong ki mrau jonga pop banlong ki mrau jong uksoid pelai lud yangi Jesu rengkat bat ki kon kikti rengkat bat ki bayid batoin jongi rengkat bat ki inga sem baro kawe bangin long ki kon ki ba mane tang yame bangin long ki kon ki ba lait luid na baro ka jingtim jonga ain jingtim jonga pop bat ki jing senium en yaro ya utrai Jesu Christ ko himmen ko para tongin playa ka jingit bat pidiang pura ya Jesu ha ka jingim jongi ha ki inga sem jongi bangi kentait ya ubammen chisendon na ka jingim na ki inga sem jongi nganget ha ublei upa badon por baro unong tao ka beneng bat ka kendo bad ha Jesu Christ kun ba marwe jongu utrai jongi ya ubala pona min sim Bakhuid ya ubala kana ka Maria teisuti ubala shale ben hapo upondius Pilatus la sanar pna yawu la yap la tep yawu ula khiyasha ki baya ha ka Sngi ka balai ula mi partner ki baya ula kiu shabening u shangshaka mon ublei upa badon bor baro
nang daw unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngangit hau min siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya silok ki rikoid haga jimap ki pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen Lai spa and Rupundri. Taïew duai ko himen ko para baga jingkinia jonga bar jumpi kallong ka bapidiang hun ha ublay upa badan bor baro Thohdieng ko try ngi karpat ya ki jingkinia kiba mamehi melaseng labu ha ki hukum jame bat dakini gi jimaya Bakhuid ya ka bangi terwa kum ga jing shakri bade hok jangi tos ngausune ban pendep pura hangi ya ga jimpen kuit jang ga jing sius pa jame da ukris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim to kentiu ya la ki donut tonginaigu ya utrai ublay jangim Dashisha kalom ka bashong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame koken rat koppa Bakhuid koblay badon board bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jingero jangi pinban ka jingsngu jangi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jangi kim penyar eye ya ka jingkrao jame henre ki arab yangi naka binda ka jimpenim lempau trai jangi Jesus Christ Bat kumda, rengkat bat ki kin kondruai jangi angel, ni aro yame bat ni pen bana daga jingkamen. Tongin duai na do kadonut ba umen siem jungo blay umen siem Bakhuid unwan hiar halo jungi vei pai vei ba undu pin kantang yangi undu mai terut ia kimen siem bam Bakhuid ba na ka jingim jungi kumbau Jesu ulabe ya uksuit na utau bru bam nang kren haka ju kadur nginang IT ya ki inga sem jungi ya IT ya ka ne ka mariang ba ken ngindon ki mariang ka balait na ki jing slap
ki jing vit paro ka way hagini ki Sngi jang ka mega Bible convention ay men siam bam Bakhuid un be kharat un be pinduno ya ka bor jang ba men ka badon halor ki jingim chimet halor ka men siam jangi halor ka jimmo jim parka jangi halor baro ka jinglang ka ba perlang yangi ban laptop halor ka jing tut ka jing vit ka bangi snow hakinga sem jangi namashi sinu men siam usun sharini om don ki ve pat ki bor laban pensni yangi bar ro ki jing tumu aiti paduai na do ka donu dashisha melong ba koit ka trai ka tamay jong ka jing koit barrom namar khatangi kar padia me to pen koit pen gandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga umjer halo jangi bakin kerlalong yangi kamet barkasnam jango trai jangi o Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu badaka baingo yame ula kedia yavu badula ai halage sendran u tu shim batobam na ka nepi barro ne marka ne ka lonka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jumpi Hagaju keru kamendala la bam ula shemya ka kuri pada ka baingo biang yame ula aya ka halage sendran u to shimbat to di na kane pi barro na mar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka bain pen mi naga binda jumpi par naga binda ki babon naga binda ka jimap yakipop to le ya kane ban kan mau iangam Kosunam bakardor jango Christ to pen kuit yangi pen kuit ya men siam hadim pen kuit pen kia ya ki bapangi bashitam ya da yangi na ubamen na ki kalam na baro ke jing sniu kajimaya jonka jinge Namar kata ngi ki bapin mendaya ke jingia bar ke jimmi pa jangu ngi tarwa ha me ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwaidem namar mela nyu yangi ki babit benia ka kama jamme bar ben shakriya me da ka bas ngi varit ngi kar padia me bangi ki bayo binda ha ka med bar ka snam ukris ngilom ki bela pinyat le khawe da umen siem Bakhuid to kan mau ko trai ya ka balang jamme Kabela priang hasatala ka parte but to penjana yaka haga jingir rangkat badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvenu bishop jangi but bar ki lingdo but ki rinium takan maulemru yaki shakri jame Augustine Lushai Rambai badu Alexander lingdo but yakiba melakotna shalade nakanega parte to ai bamaki ki bayalong kawe badu kun jame haga jingyap kumga jangu kini along kaweru badu haka jingmi pa jumu to ken maulem roi ki himen ke para chen rang bat kinde ki bela yotia da ka bakarmen ya jingmi pa badi ya bauro ki bela kladno haka jingis ne jamme to pidiang ye ki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi bauro ngi kar padia me parengkhat bat kamari ate soti Bakhuid ka kame jungu blai u joso bakudo kurem janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but bauro ki rikuid ki bela penso ba eme pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bentale ma ka jingim bam jikut but bangini ro but pindon boram yeme da u kun jamme u Jesu Christ dawu lembadu badhawu kallang hamayo blay upa badon bor haga jingelang kawe jangamen siem Bakhuid baro kaburam bat ka jingero junom la junom amen
tongin duwai daga jinget kum ka jongo Abraham banyo pediang ya ka jingai ka jinggar ku halo jangi bangin dup light luit na bar ka jing tim na bar ka jing kang luit ka bang ya kundu ha ka jingim jangi ha ka jingim mensiam jangi ha ki ingas em jangi ha ka imlang salang jangi ha ki kam ki jam jangi kam da me halor ka mega Bible convention ba ka bor jisu nam pau ba ka jingkar ku jongo jisu nam wan hiar halor bahar ki brio Kopa jongim ba habening kalong ka Bakhuid Thohdieng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome akindo kum ba habening to ayang iminda ka jimbam jongi ka bahala ka Sngi halaka ke ki prakam jongi kum bang irong imap ke beles niu yangi padwadiram yangi shaga jimpan shoy and rate of light ingi na ka basiniu top light yangi karpad ko try na ki jing siniu baro haga jing spoon jame tai jing suk jing sign haga Sngi jongi kanam bada ka jing rap ka jing snei jame ngi light baro bona ka pop pangin yo jing da na ki jing jen jar baro kat bangi dang up ke melendi haga jing garmen Bakhuid bad ka jing wan pa jung nom penim jongi u Jesus Christ Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jame ka jingsuk nga happy ka jingsuk janga nga ai happy what pe digi pop jangi Henry ka jinge janga balang jame pad ha ka jing spoon jame toi ha kai ka jingsuk pad ka jinget le ka we kat kum ka mon jame mame uba im bada basensha junom la junom ka jingsuk kotrai kandon bara bo renka but pim dap daga jinge do Christ tongin ya ingu markelia Hakami ukon lambro jang uble hakami u bakit no ka pop jang ka perte sakito ke bala korcha ka jing kawai jang ukon lambro kamet mergas nam jang Christ kan ringa shaka jing pam chikat amen
Lai Jisu ngis ngongo yame. Bamelong upalay jangi. Bamelong nong palay luwa jangi. Bamelong nong pinkia jangi. Habang ilapidiyang yame, iyapidiyang yame, hakadolur hakamen siyam jangi. Hakanega communion Bakhuid. Communion men siyam. Jisu be eat. Wan sham sa hapo jangi. Wan san share ke inga sem jangi. Wan san shar yaki be yit batoin jangi. Wan san share ka met ka par jangi. Wan san share ka men siyam jangi. Wan ben gatang yangi. Wan perlong yangi ki kuon jame. O Jisu be eat. Yalam yangi shaka hokasot. Yalam yangi shaka jingjaw. Halor ke jingpang jing shitam jangi. Lemba jame ilong ge bajab. Lemba jame ilong ge bajab. Halor ke jing siniu. Halor damen. Halor uksoy. Jisu be eat. Yaiti hame yagane ka Maria. Yaiti yaga law, yaga slab, yaga lair, ya bara ka bor ka barsha, yaga saindur jame, ba ka bor jame nang pau, hagi kun jame, kamda me hagane ka mega Bible convention, Jesu be eat, mena mai terot yaga jingsni bara, ka ba hair halo jangi, halor ka Maria, bangin dubla ban yopdiang yaga jinga e ka ba hair hangi, ba ka jingi jame ka ba wanyar na bani, bangin long shisha ki kun ki ba dap ta ka jingur ko jame, hagini ki bor baro, ko Jesu gar ko but ben gatang ka parte baro kawai na baro jait ka bor jang jingdom ka ba hair saudam jang ne ka parte ka ba perlong yang i ben penia but ben spensuni ya ki bai ben ngop age jingsuni har rokam hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 ben god but ben gatang ya ka met ka par jangi ko Jesus bai kamda me ki bappa ki bashitam ana mai tero dia ka bor jang men siem bam go but trekam halo jangi lamba ki kinyang jang jimpan hallelujah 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 haka kartang jame ko Jesu ben goy men hallelujah hallelujah ben goy ya ka donor jang ya ki kamadi ki shkar ka met ka par jang baro ka vai hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 kar god yang ko Jesu ya da yang ko Jesu subaso kering ko Jesu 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 ai bor ai bor ai bor ai bor ai bor yang Jesu hallelujah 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 Jesus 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 to nginia duwai to ai ko blei badon bor baro bayan pen kalain bad pen kadang pura yangi dagi sakramen ki bangi la yopidiang kramba ngin kalalong syagata ka bangi wa bam da ukres utrai jangim utrai undon reng ka bat pim blei badon bor baro in karko yapi uppa barukhon badumen sim Bakhuid ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jang utrai daga jingim ka jampim Nagabinta baro mapi ki bashimenta online lara pikwa wan nagabinta la shai bad la Sngi ka program kan stang kin dai baje kan poi hadu sau baje bad don bon ki bakli ka to kila ban mansak lara ki bajingai kila ban mansa hangni ru don kin dia jaka bad kumjuru min dagasngi janmit hinriu hadu prashiteng ngidon ru ka bai ka session ki balaje ki bajan hangni kila ban man shimenda bad kila ban late pai and ala kot prashiteng janmit Arspa and Repusa.
terhor, shalom la shalom, amen. Nyero yutra Jesus Christ, shalom la shalom, amen.